Ikbas dang dajing janai ngam tip sipor kan kutkan wai mat jonga long leno haba pidang tha basha wei Pim ngeu thu mentatang keren ya pingam nucu ngadai kan ma ban tlang khong lam kumis la dieng sha ba be kale nat sang ti jong na sha wei pi he ya kaman jong pi ngam la ban khang wala da man sim ya pi katran abalai ya nga pi shutan ju sa katno ya pi ngan pan so thu ngarang ngai kan ma ngarang ngai kan ma ngarang ngai kan ma kito kisni porbaki kan tin dingi pipan pa ngam jula ban te bai deki ngarang ngai kan ma ngarang ngai kan ma ngarang ngai kan ma kito kisni please bon halo bro te pet yang nikai pi kumno ban panja ya to ka ba upload ki video ba thumai ma haki youtube jong pi kala ban pentelahi siaka english daka title jong pi tem tangan pen i nuksai pi kumno panja ya ka to te phila ban le yang ne sting phila ban le sting te kham slogan khnian anda phila le yang ne sting phila ban le yang ne upload hang ne upload di default phila ban le tu hadin ba phila le yang tu phila ban le advance setting ma te ngan pen EAP kan teu khundiat te pe kade kane kalain lada pi on hang ne lada pi tik lan allo automatic dubbing kamut kan sa pen kala kin ya ka title jong page ka parang te ka sim ting nama ka translate jong ka kam ya ha bat ka title ka ba tho pi la ban nam ai allo kan yang ne tang kata ko play